Ka jingkloi tuklar da ki briu jong ke shnong Chyrmang West Giant Hills District ki bayadai ka klau shnong ka bapau nam ha ke jing don ya ki Skei ki bawyar barking dia la ban pun pulom no ya ke jing persyang jong ki nongsiat meran da ka bayo ban kem no ya uwei usubadan kti na jan ke ni ke shnong ka bajengai tang khndiat kilometer na sor Jowai. Ha ke ni ke jingja ka balaja ha ka khat sau trik jemang na ke liang ki nong shong shnong ki la yo ru ban kurup no na utei usubad nongsiat meran uba kerteng ubok kenjing ubedei na panaliar Jowai ya kawai ke suloi silencer babian. La ya turu ba uwei pat usubadan kti ha ke ni ka kam ulayo ban pet kerat no da ka kali arsyaka. Ki nong shong shnong ki la ong babaro ki ni ki arngut ki nongsiat meran la subajur ba ki dei ki nong shena suloi ki betbet bha bat ka bala penmi ru ya ke jing smukhya halor ke jing don benta ke jongki hakikam siat merat bian. Kandei kasin ka beningkong ha ka bala la ban khanglat e ka kambaman persya e ki merat khlau ki badan ha keni ke jaka la ong ki nong shong shnong. Ya keni ke jingja la pentip no syaki bor pulit ka Jowai Police Station bat ka Tenat Forest Wildlife Division bat ya ka ejahar la ujor hapok Jowai Police Station bande e ka badan kam. Habayok banyakiran bat Superintendent of Police ka West Giant Hills District une uhe pulin ula penti kena bala register case bat lakiam no ya une ubriu ba syak no don kti bat ka jing tokiet kadang ya syakmat.